Yaro utrai, ni ai U Blei, pipi baro ki parlok numpet jongi, lembaga ni ga video, but ni ai U Blei, yang maka jumha, wajing sen ki jong u, kam tam kini kisini, kilong kisini, kilong kibat bat kibat jenja, hak bangim la, ban shakri U Blei, kumbalong, baru sekata, bangim let segi kaying mane, bangim pengkrau, bangim mane, bangim yaro yu, Henry, lembaga kajing start, bat kata U Blei, ula ai hangi, lengba kini ki video selengba kini ki YouTube ni laro bangin benar ya kerteng ke jong trai bangin yo semua ya ketin ke jong u bakum juru de bangin ro bangane ale paralok nginya mane nginya pen krau yo Blei paswa bangin ro sele jingdang ke jong Blei ngin ju pole na ketin ke jong Blei ka boong ba to ya ro yo trai su utau Blei wa shakting yo trai bas mo bhashiboni ki hukum jong u usambai jong u unlong paklan har khando kapateng bynriew ki babek kanong kabasok try ngai mo making ko try ipeng krau ki kerteng ka jong me belong bale hok unyo ka bolong ka chingai oh Jesus on me, fill me with your power, satisfy my need. Only you can make
ai Blei, ai Blei, nghĩ ban pla, ni mane, ni mane, ni mane me try, me lomba day, shim kaburo, shalade.น้องเป็นขยะก็แต่งจงเมน้องพลาก็แต่งจงเมได้จริงสูงก็แต่งจงเมก็บัดยังเอหากก็แต่งจงเมกี่ข้อสิวกินเดมุทลีโอนพลาKendo, but hapo junga kendo, kindem cruz, baro, utili, un plas, ni declare, bamede, ubakra, ni mane, ya hame, ni wa, ya kerte, jome. Jingthmu doan ur ko jong itrai, angin jeme. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I'll live for you alone. Every breath that I take, every moment I am awake, Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take,
Ajang imaman kasi Sansyara nga try nga ay ladono Nga ay lasingge Nga nim na marjong me Kat bangaring manse Ajang imaman kasi Sansyara nga Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I am awake. Lord, have your way in me. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Lord, have your way. Lord, have your way in me. This is our desire. This is our desire, Lord. Oh, jingthmu jong Bangin yityamis In my name I try Ni ay laki dono Shame try Bamelon Ubade Ni te Laki dono jongi Shame try Shimburom Shaladei. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We love you, Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy. Thank you, Holy Spirit, for the wonderful presence. Thank you, Holy Spirit, refresh your minds, refresh your spirit. We love you, Lord, with the Merawan refresh yang ikin ko try. Nasisya kin ko try, kumso kin ko try, papel ini ke video kin ko try. Ni release no kin ko try, kajinglan ka jong make ko try, na jaka kin ko try. Ni release no kin try ka press ko jong making ko try. Kibaran kam kajing berkhat jong make kin ko try, kanya mat kajing berkhat jong making ko try. Kibaran kam kajing pelat ka jong make kin ko try, kanya mat kajing pelat ka jong making ko try. Kibaran kam kajing kerku ka jong making, kanya mat kajing kerku ka jong making ko try. Kibaran kam kin ko try, kibaran kajing Kajing yaksak kajing im kajong kiki try kan yamat kajing pelat kin kajing im kajong kiki ko try. A presence kajong kin try kan meet kin ko try. Bakal kajing ka khu bakal ka bor kin ko try. Leng bakal ka video kin ko try. Ba pe kin ka video ko try. Kin yamat kin kajing ka khu so thu ba me no blei. Ba me wan ba pen jat hai kim sin kajong kiki ko try. Ko blei si bun ko try. Long bakal khu ka teng kajong making ko try. Amen. Hallelujah. Ni amat ke jengker Khonglam ke jengiro ba ke jemane te hagani ka por ni osnguru ka tin ko jong Blei
hak bau shakri jong Blei in sambat ni ila ketien ke jong Blei yang makan ni video tinggal kat bengi pi parlok baro bapin sak skor ke ketien ke jong Blei bakum ta pin yo ke jingol ku hak men sim jong pi bakum ju pin yo ke jingol ku habaro ke Bynta jong gaji im ke jong pi te hak ni ka por in ban share ke ketien jong Blei in de ba jeri ba ngin welcome yi bain ai ketien ke jong Blei to Blei unang kui pi. Hallelujah, yero itrai. Kalong ka jikmen yang si simpat pangadio on simentalang kumni hapo kanika program jaka U Blei nongpo apnyang subhai pi iwe shakanika channel ba angit scam ba Blei ku kui pi lingba ka jikai ka ketien ka jong Blei. Ai ngo U Blei na kabenta kapor bangio ban yero ban mani itrai ba angit scam ba pilong ki ba kirku ba ki ba lamat ya kata kecindon jong Blei hagapor ka bangi ro bagi mani try te ni por shom ngi chaprang banja snow na te jong Blei ko bandoi hagari ka por ko pang i it ko chme ki try mun sim ho chme yalam yang bitin ya ka try chi sbi ya bang yalam abang kren ni te jong ki try ngam kren ki try ban pin sko bang brio ngam kren ki try ban pin sko tanat ki brio ni try Aba ketin jemik try ba em ke try chi speed kan te kan pensan ke try ki brio kan nong shu ki ju aba ki asno ke tin ke jomik ke try kan per khat shu kum ju ne try ke nong san ke nang ya ke try ke jinga de ju ki ban me ke khu yi ke try ke ka por ha ne khle mat ke try ya lam ni ha ka tang jong chi su ki try amen te aku aman yang subhai pi we baro sha ka channel Angit scam ba pilong ke bala kirku man kapor ba page ekanika channel aba pi asngau ya ketin ke jong Blei lani pi sngap ke jingrai ke jingero ni ba kanika channel angit scam ba piton hakamet ka ba kot ya ba khia but U Blei ulong U Blei bomji ino ep na kapor sha kapor uyai dorn ka pat pi usumar ya pi hapreng jong kani ka khlam ka balawan ban sho ya ka jat bynriew hi bro ko ya ka perthei bro ko ring angit scam ba U Blei udon ka ba usumar ya pi haka bakum ngani por but ngait scam ba U Blei unang danang ke pi unang polite shu pi na ki kita ki jing ma kita ki jing men sao na kita ki khlam ki bawan hapreng jungi ni por te ni por ko aban let chak te ki jong Blei but ngapen song no ri ki te ki jong Blei naka ki kam jong apostle ki kam jong ki apostle kal nong ka ba khat lai ka khot ka ba lai bynriew hang ni yak tin Blei ka ong na ba David ula shakri ya ki jingthmu jong Blei haka por jong u haka ya ka jong u haka pateng bynriew ka jong u bat nang ta ula yap la tep ye u bat ki temen bat ki pa jong u ki pa temen jong u bat ka met jong u kala pot hapo kata ka jingtap ka phang ka bong ko man kran spin ka sngi ka dei kumno bangin shakri ya ki jingthmu ka jong Blei haka pateng bynriew jong i kumno bangin shakri ya ke jingthmu ke jong Blei haka pateng bynriew ke jongi parlo pa ye ngila ban em haka ni ka perthai ban ngidon lagi jong ke jingthmu ngidon lagi jong ki plan na ka banta ke jing em jongi na ka ka lawe jongi nei haka ni ka singa ko am tip sipi ba U Blei ula bu yang abe pi hang ne bangin pendap ya ke jingthmu ke ba u udan na ka banta jonga be jong pi bangin pendap haka ni ka pateng bynriew bangin pendap ya ka haka ni ka por ka bangi rong sa haka ni ka perthai ngi ba David hang ni la tho ti jong Blei ba ka met chu kla pon na po kata ka jingtap henrei ka jing shakri jung u ya U Blei de kata ka balong shabom jugut ka bal ne bar ka bala pau bar ka bala penhun haka jing tho hakikam juga apostle napa David ula shakri ki jingthmu jong U Blei haka por jong u hi ko ki nok ba ye na ko ban ong yin lang ni ka por ba lara ngim shakri ki jingthmu jong U Blei ka bangin ang dan haka ni ka perthai lingba ka jingem jongi ka jingem jongi ka long le no ai hak te U Blei ka ong ba lara phiyo ka perthai bro ko we de phi do no ka man siam baro ka long le no ai baro ka long le no ai ka ta ka jing yo jing phi ka perthai kawai na ka jing sisa nga ban su thu ba dei U Blei ula jit yang apa ya pi
ba ulajit yang ab epi nakabenta ka jingthmu ka jong uhi ublian jong blei ka ong shai ba namal nau badau batshau long ki aka baro kamot ba dei ublei ubla thau yang ab epi ba dei da ka bor jong ublei ba penlong ni bangin long kumni ko bangin long ba dei nakabenta ka jingthmu nakabenta ka buramu jong ublei balabu ingi ha ka perthai kawin na kajing siya kalong ba ublei ulong uta ubala jit yang abe pi bangin dar hani ka perthai bat ujit yang abe pi namar bangin pendep ya kajing thmu kajong u ha kajing em kajongi bun ki bynriew ki le kumno ki wat ya kajing thmu ki le research lani ki wat ka e kata kajing thmu jong kajing em jong ki hani ka perthai ka e kajing thmu yaki ba kide ban le ani ka perthai ka ba kide em bat kishu yai wat hadu ba uban kidan ki break la start palak kem lapsu ya kata ka jingthmu nawar da kata ka jinglong ka ba ka bynriew ju ki wat bat ka poi ka por ha ka ba ki ong yaki khna yaki student na jong la ra class shem ka jingthmu jong pi saya thu yanga saya thu lam yangi la ra class shem ka jingthmu ka jong pi te dei ublei bla jit yang ai phi ban bu ani ka perthai bat ubu yangi ban pendap ya kata ka jingthmu jungu ha ka jing em jungi dalangi pech pang ka jinglong jo ublei bat ka jing don ka jo ublei ngila ban pencisha ya kata na ka kitab Genesis ka banikong kalong ka banikong ka khot ka banikong hang tu la tho shai ka dar ba ublei ha ka banikong ula thau ya ka baneng ba khando ublei ublei ubangi shakri bathawi kamen khando baro laung ba ublei ri basdang ya ka por ublei basdang bathawi ka beneng bat dei ublei bathawi ka khando dei ublei bathawi ki baro ki badan hakani ka perthai sar hakani ka bangi yo I bat ki ya ka bangi ngem yo I ru dei ublei bathaw yanga ba ya phi bat ka ti jom ka kren shai ba klem ka jingit ngem la ban pensong bhai ublei ngem la ban pensong bhai ublei larangi kwa ban wan so ublei ya ban nget ba ublei udon til ko ki banget ko I khon jong ublei na kwa ban ong yang ngilang hani ka por ba ublei ula bu ya phi ha ka ni ka perthai ula bu ya ngi ka perthai knang bangin pendep ya kata ka jingthmu nya ban nget ba ublei udon na ru ka basdang na ru ka basdang chu ka por udan na ru ba meneng kong ba udang ya idan ru Bynta dei ma u ba thaw ki e baro ha dei ba u ba la penlong ki e baro da ka jingkren ju la penlong ki e baro ba ngi hapan nget ba u udan ba ngi hapan nget ru ba dei ublei ubla bu yang abe phi ha ka ni ka perthai ba dei ma u ubla thaw yangi bangin pendep ya ka jingthmu ka jongi ko kilok ba ban pendep ya ka jingthmu ka jongi bun na pren ki bynriew hari ka perthai ki perkhat ba ondala khai hi shakani ka perthai ka tan kam ya ki makin chule kumno ken lai ban puli hari nang ta kin da puli kin wat ka kam ka jam nang ta kin shong kurim nang ta kin yo kun yo ti bat kum ta ter nang ta kin shong that na ka kam jong ki nang ta kin khlap na perthai ka nang ola da pendap ki jingthmu bun na ki bynriew jong perthai ki perkhat ba ka tar ki jingthmu ba ublei bu ki ka perthai nei kom ki khon ki jong ublei ya pat so thu ba ublei ubu yang abe phi hang ni bangin pendep ya ka jingthmu ka jong ublei balai nginget ba udon ublei balai banginget ba udon to ublei ublom nong thau jongi komnong ila pinchisha shikiwei ba udon ublei ban pinchisha ba don ublei bla thau yingi ba ubla bu ka ta jingthmu bangin ben pendep ya ka jingthmu jong ka ji em ka jongi ha ka wi ko por don wei pastor ulet ya ka wei ka dukan kata kalong ka dukan ka ba khapsnyo te udah pastor ka ba udang le ya ka dukan bat udang sha wan khapsnyo ta no khapsnyo ka ba ta no khapsnyo ta pastor shimi ka bible bat dong puli ta tat ya ka bible ba hadin bala dep ya kata ka jing khapsnyo te uta pastor la siu ya ka pisa ha ta no khapsnyo te haswa ba uta pastor on mi na kata ka dukan ba khapsnyo uta no khapsnyo ong ba ngam nget ba udan ublei te uta pastor kuli ong ni balai ba mem nget ba udan ublei balai nakadawa yu te uta no khapsnyo ong balada don ublei
te balai baca kini ki ha ni ka perthai balai ka jing jar ka ni balai ka jing balai ka jing yap balai ka jing tu balai ka jing te balai ka ni ka jing le ka pas ni ba pun ha do ni ha perthai te utau na khap sniu ong ba na ka dau de kini ki ba ngam nget ba udan u Blei te utau pastor kwa ban ya tainya sho ba u te u shulet ya na ta ummi na ta lukan hade bolo mi sabar sa surok usam ya uwei ubrio ba utau brio ulong kenjan nong krong ba jabo ba don yu sniu ba jrong bom ju sum lak na ki kat lu kat ne banai ba te ki teman ju u kilon ba he ken reng bat kata kejing long ju ka isi ro ta te utau pastor hade bolo yo i yo tau brio ule kuno ule ben khot u tau brio ba lam yo ha kata ka salun ha kata ka dukan khap snyo ba ule ben pni thu ban kren biang yo tau no khap snyo baru ong yo no khap snyo ong ko no khap snyo ngam nget ba udon u no khap snyo ha ka ka perthai ngam nget ba udon no khap snyo ani ka perthai te u tau no khap snyo la pitar ula garam ula dom ha do ta bat ula ong no kum lo bang net bau don khap snyo habang anang dap khap snyo ya usnyo jome pet mena kat no kajing isi usnyo jome menta ngadap khap manga bat kala itanan kadur jome kala wandur biang usnyo jome ula shong ka chaka badai ban shong bat kala itanat kadur jome na kadau banga ngala khap usnyo jome kum no menot ong ba omdan uno khap snyo ani ka perthai te utau pastor ujubab klai ong ba lada don uno khap snyo ani ka perthai nginum syam ya kibriyo hakum kani ha ni ka perthai nginum syam ya kibriyo ki bakum umne ha ni ka perthai pet usnyo jong ni ubajrong pet ki taman jungu pet ka jing japo pet ka jing isi ya ka dur jungu na ka daw balai ba omdan menur ban khap snyo ya umne ubriyo te usta uno khap snyo ong ya uta pastor long pet chene ba pet chene pastor dada umne uno khap snyo wan shanga tingan pen khap kenya ngan pen khap yo snyo jungu yo man jungu ngan pen bo renti ngan pen stai ngan pen ba briu yo ha kata ka bes ba ka rukom bat ngan le sipun ba plitanat e ka dur jungu tene ka daw long ba wante sanga te kumno kan ngan khap ya ka snyo jungu ki man jungu te o pastor ong ken yo jubab kala yo ong ka de ka taken ko pen ong shapi ba u Blei u don mereka problem kalong bagi beliau kimla ban lechu kim tre ban lechu kim tre ban wachu kim tre ban jeju ban shakri kim tre ban pendap ya kata ka jingthmu ka ba ublei udan ta jongki ha ka perthai bar kile ha ka jong kamon ben nama ta daw kini ki jing sneo kini ki jing ka jing penyap ha ka ka perthai kan ne ki don te ka engam ka ban ong chapi lang ha ka por kalong ba hang ne la pen pau bala pensisa ba udon ublei mereka daw kalong ba ngim let chau takadaw ngi ong ba umdon ublei handai ha bangi let chau ngi so thu ba udon ya kata ka jingthmu na kapta jongi ba ubu yang ngi harga perthai bangin pendap ya ka jingthmu te kumno bangin nget ba ublei udon ba uta ulong nong thau ji kumno bangin pensisa sikibai ya kata ka jinglong ka jong Blei udan bat ngi em nam ta ka jingthmu ka jong u la pikli na unu no nong thau dur la ni unong tho jing tho la ni unong dro dur ya ka jingthmu jong u la pi pet ya ka ege ba u le phanam so tho namar balai ba ha ka jingmut jong u la so tho ka to ka dur ka long ka makum no ka ege ba u design ha ka ban kong ka la ban long ka ba isi le ha ka ba khaddo pensio i ka ege ba mi na ka do ka dur ka long ka dur ka ba ithanat kalau kotor ko itanan takadaw ko kilok ba ye ko ong pi ba udan ublei bar udan ta nong thau don nam ta jungi te ka ba kut ngin sa so thu ka ai ga jingmut ba ka jingthmu jong ta nong thau ublei uthmu nam ta jong ap jong pi bangin pendan buram yu bangin shakri yu bangin pendap ya ka jingthmu ju ha ka jing em ju Nalang ipet aku pun thesron sal pinyo iba wat apdeng jong ki beriu ki balong syak endong kan serat ki badang long kita ki beriu ki bom nang bom start asi ki badang em ka jing em ka ba tip has phang ublei ndai man ki jaka kenong ken serat kadan bet kata ka jing snow ki beriu ba ki dan ya kata ta ublei wala thaw ya ki
Kilapan mani hak kanu rukom ndai kidan bet kata ba kajing satu ba udan te to blei ba thau ya ki ti ki jet bri ba phero kilapan long kanu ru le si kimpat satu kimpat tip kimte ki ba start ndai hak kajing satu jong ki ka balong ka ba mayan kajing sapang kalong ba udan te blei ba thau ya ki udan blei ba thau ya ki ti laling pet hak ka an ka rukom lu ha man kapor habang ipet ya ka ri la kalong kanu ka ri hapo kani ka perthai ka dan met ka an ba dan manu ba thau ya ka tu ka an ka dan met ka an ba ka dan manu ba thau ya ka tu ka an bat kani ka an kalong ba kanu ka badi ka basnio ba kanu ka badi ba ha la bu la de benta ya kata bat kata di ka jing skau thu jong uwei bu uwei u bynriew ba ka dan ka basnio ba ka dan ba ha ba la bu ya kini baro te ye kini baro apin shisha ba dante U Blei ba la Bynta kanu ka basnio bat kanu ka bashisha kanu ka bha bat kanu ka basnio takadaw ku kilok ye nya ban nget ba udan U Blei bat ubla thau ya ka beneng ba ka khendo tingya pan satho ya kata ban pinshisha ba U Blei udan bat ngin ha ban nget te ta ka jing nget ka bala ban pinso bha ya U Blei tiga tin U Blei ka ong ha Petros kabalai kat san kong Henry tu tiang buram ya ukris hakido no champi bat pendan buram ya ukum utrai tulong ki balak kloy hakipor baro ban ai jubab ya unu bakli ya phi ban batai ya ka jinkerman ka badan hapi ko ki lok beit kadan kau yang abe phi baga bangin song thu ya kata ka jing khot chong U Blei hakado no juni ya bangin song thu bangin lak ban batai lani ban ai ka jubab ya ki wei pat ya ka daw ka bangi shakri ya kata ka jinkerman ka bangi ngidon ha ya kata ka jinkerman ka badon hangi ya ban batai shikiwe ya ban defend ya ban thu ya kata namar balai man pinshisha ya kata ka jingdon U Blei bat kai ka jingthmu U Blei ha ka jingim jung kai ka daw ka bala thau ya nga be phi ningkong ya mun thu ba ka jingsha ka lomba kamdei na kamata jonga ba jongphi kamdei na kamata jongi la thau ya nga omdei namta jonga Langi ong yung thau khiêu, balai bu thau ya u khiêu. Kam đây là kam ta jong u khiêu, để u thau yu khiêu, khang ba u nong thau khiêu unyo e kajing mantoy. U nong thau khiêu unyo e kajing mantoy. Takadaw u blei ru u thau ya nga be phi, khang ba u blei unyo e kajing mantoy na nga ba na phi. U blei unyo e kajing mantoy. Dan arjat ki bryeu ki ba perkhat e kajing im, hakarukam ba pher ka e kajing im. Kaya gani jingthmu ba jing em phi kidan kita ki jat bryeu ki ba ki ong ba ki shu antat ki shu ring jingmut lane ki shu ong ba ka je kare ba shu jarang khat but kalong kum bang ila exam mo habala ai ka jingkli hangi but ki ong ba jiet na kini ki sautli kadan ka wei ka jingbab ka jubab kadan ka wei ka jubab jiet ka wei na kini ka bari ka jubab but dan ko por phimtip ka exam phimtip ya ka jingkli ba jubab te philek no phishu gas phishu antat no but phimdan kano no ba hato ka decision em na te bun sin ki bryeu ki perkhat kini ki jat bryeu ki perkhat ba ka jing em ka jing thmu jong jing em ka longum kata ba shu antat ka ba shu jaran khat ka longkum kita ki ba shu longum kisla ki ba shu her nang ni bat nang tai la ka be ka er shaka lang ka diang ka let chata la ka er ka be shaka lang ka man let chata bat kalau ba shu tulun na ki ba ka katakan air ka be kita kisla dan na pleng jungi ki bryeu ki balong kumta ki ba perkhat ba ka jingim kalong kum kisla ka ba sujaran khat ka ba omdan kono no kata ka jingthmu ka jingim hendai ka dai tang ka ba ke ba wan phishu pediang mit kata hendai ka dan pat ka wei ka jat perkhat lani ka jingthmu jo ka jingim ka ba dan kabaki khot ka jingpen pau habang ong ka jingpen pau ngam ong sapang ka kitab jingpen pau ka ba tho ka bible ka new testament nei ka jingpen pau kalong kata ka ba lapan pau hangi ya ka jingdan ka jong blei bat ya kata ka jingpen pau ka ba laburi no kalong kum ba pet drama ba habai pet ya ka no drama haba kat ba dong dan ka to ka perda ka to ka screen pemyo I ka e baran shata shapo jo ka to ka screen nei haba la pleno itu ka perda la pleno itu ka screen pyo I menu bodan hapo to ka screen but kat no philong excited pisukmen haba pi
kuat yo I ya kata ka ka ben chapo par ka pen keman ya pi haba pi yo I ya kata te kani ka jin pen paru ka ba kuat ben ong chapi la ni kata ka jin tmu ka jin em kalau kata ka ba ya ka la buri ha ka jin em jingi ha ka jin so tho jingi la buri te nangi ngim so tho ndai haba ngi la mat pat ya ka jin pen pau siapang U Blei hang ta ken ka ki pala buri la pen pau no shengi siapang tip U Blei siapang itu U Blei ki long ki basu antat ki basu ring jingmut ki basu jan kat ki basu perkat ba kene ki basu kebala ke basu long la kalong hi kum tu kam dai kanu kebala temu da U Blei ndai hadien jong ka jipen pau ka jong U Blei ha ka jing em jungi ni so thu ba ka tien ka jong U Blei ka don ya kata ka jing temu na ka benta jonga ba jong pi bangin em hari ka perthai ba ka don kam ya nga ba pi bangin sem ya kata ka jing temu jong U Blei ha ka jing em ka jong pi Larangi pet sepang, kanono ketir, let's say ke mobile. Haba unong tahu itu mobile, tahu itu mobile. Uso tu, baka tu mobile, kare pendep ya kejeng temu jong tu nong tahu. Lada haka mobile, kadang ya kita ki jingle berhot ki baong kumur si ong nak ban le internet, dari ban call, ban message. Ban lada ngimla pendep ya kita kejeng temu, kumur ka mobile kalong kabamentoi, kalong kabamentoi. Dan dari apa, ya ka mobile ka PPT, pila ban message, pila ban text, pila ban call, pila ban le internet, bat hangta la pendep ya kajing temu jong ke mobile. Haka juk ulkom ngapa piru ngilong kumta U Blei la bu yang ngi berthai bagi pendep ya kajing temu naman mau de ulong tau bagi ham pendep ya kajing temu jong haka jing em ke jongi. Haleluya. Kadang kam yang pi bangin so tu ya kata kum ki khon ke jong U Blei. Ke thi trong pol chi nong klosai kal nong ben kong de khat bakhat san bakhat reu ko ong kum ne U Chris ulong ka dur ba pau jong U Blei U bamla ban yo I ulong U khun balakhan ning kong ba khli du jong ki baro ki bala thau ken mau U Chris ulong kata ka dur ka ba pau jong U Blei ho yo U Blei ngim yo I ndai ngi tepat ba U Jesus Christ ulawan chhe prathai ban long priyo but ka ong shuk tin jong Blei naman Dau U Blei la thau ki baro habneng barakindo ki bala ban yo I bat ki bomla ban yo I kin thup ya ki bor bakin jam mensiam ki kenrat ki nosen sham ki bosen sham U Blei la thau ya ki pelong barok ko we na u bat na ka banta jong u ko ki khon ki jong U Blei la thau ya nga ba ya phi baro ya ki baro ani perthai ka long na ka banta jong u bat na ka banta ka buram jong u na ka banta ban pendep ya ka jing temu ka jong u ki dia ki si ka perthai bro ko ka ka beneng ka kendo kini baro ki bro ki jing em ki barat ki bereng ki long na ka banta jong u na ka banta ban pendan buram u na ka banta ka jing temu jong u ka no ka ba yo I ba ka bom yo I kum ju baro ki di ki bro thau U Blei na ka banta jong u haka siti pos ki Ephesus kal nong man kong do bakhat we ka ong ne ya ki baro la le kat kum ki jing temu ba ki jing ra jong U Blei but U Blei ula jit yang ni ban long ki brio jong U hi hakamat U Chris namar ka jing temu jong U hi bala pen shonong rim haka ka ba ula rai nadu ka ba beneng kong. Haleluya. Lak tin jubli ka kren shai hang ne ba U Blei ula jit yang ha ba pi naka banta ka jing temu jong U hi naka banta ka jing temu jong U Blei bat ya kata ka jing rai ka jong U Blei haka jing em jing dei U Blei tu bla jit pi dei U Blei bla jit pi ban ya skong ni ka khobor ni ka sngi dei U Blei bla jit yang ni haka ni ka por bangin pendep ya ka jing temu jong U namar ka ba ule uperkat kalau nadu ka ba peningkong man pendep ya ka man jong U nadu ka ba peningkong tin jong Blei ka ong ba sha ba on khai shi ka ni perthai ula da perkat anta jungi ula da temu anta jungi udang jing temu anta jonga ba jong pi kum juru absas ki we sao ka ong ba what so ban penlong ka perthai U Blei ula jit lupa yang ni ban long ki jong U hi ha U Chris kenang bangin yo long ki ba khuat ba ki ba klem syak no pop hakmat jong U ko ki lok ba ye U Blei ula jit yang ai pi shwaban pichong no ren ka perthai shwaban thai ka perthai dei na mata ka daw kam dei ka jingjar khat yang ai pi kam dei ka accident bon sen ki perkhat ba habala khayo khulung ki ju ong ki je thu khana hadien ba ki klem plan shut nam ta ini khon la ni ngim thmu shut ini khon ini khon ade ban yap
lani naruk kapor ba idang pun akpo ikimi ilong tam but kibun ki excuse ki ai ndai kam dei ka jingja ka ba long accident ndai ka dei ka jingthmu ka jong play ada plan upelong ye kumba pilong ta upela kumba pila ta dei na ka daw ba ko ba pen pendep ya ka jingthmu ka jong play kan ma ba play udan ha ki jingmut jong ya Siapa on kai pi jangan pasai ublei udan hakajing mut jong pi. Narangi patch pang kita ki kijing batai pang kajing em pi narangi patch kadang kata ka parang ki ka metaphor lani kajing batai da ka ba aim ksal lani ka ba penyesriem bat ka wai pat ma kum kan nuksa ngila mat ong ka sam ba apply ka ong ba utrai ulong ablang berat jongi ngenum kerdu Utrai nong abang berjengi, but ni ngilong kum kita kilang berat, hatu ngilong sisa kilang berat, ngilong kilang berat. Dari kedai tak kejing batai lari jing penyesriem jongi, yangi kum kilang berat, but utrai blei ulong kum nong abang berat. Ti hakajing ru jong beriu dan kita kejing batai lani kejing penyesriem, dan kiberiu kita perkat. Halaka jong kejing perkat dan kiba ong kum ni, baka jing kalong kum ke drama, but ka perthai kalong ka stage ublei ulong tau director but kibri ngilong kum ki actor running ak ta ka stage tene ka ni ka jing batai spang ka chong ka jing kalong ka ba bakla na ne kamla am pishonorim namar ba hakata ka drama la ne hakata ka stage dan ki actor but dan ru kita ki ba akum ki rius ni la ne haka khasi ki justna ong ki gam mo hatu ublei la dai ublei balong director hatu ublei un pha ban direct you balong ban agang ban le kam sne prothai ublei jingi umlong ta ublei jingi umbo ban le kano kam sne prothai nei ka diet jam te dan pa ki bri ba ka jing em kalong kata ka jing ya enti ki omba ki ya enti ta ba kim tip shanu ki lai nang no ki bi ba shanu ki lai kim tip Kibira kisunget ba kadika Johnny kadika jing ya nanti te kasyong hangi ka bang ngi perkat ka jing jingi dan pak kiba ong no ba ka jing kalong kum kata ka jing at phulung mo hapa ka duriau punya ka duriau ka at ba ka them ka jing at phulung jong ki ba dan ka por ka posalor ka por ka hiar sapo dan kibrit ba ba ka jing kalong ta dan ka por pimat ka jing bha o kala ki salor dan ka por pimat ka jing o kala hiar sapo dan ka por pimat ka jing khu o la ki salor dan ka por pimat ka jing pang jing stom o la hiar sapo kibrio ki perkhat kunta ba ka jing kalong kum kata tingi pet yo apostol Paul ru wo ka jing kalong no ka jing kalong ka ries ka jing mare thong but uta u ba mare aro ba kut uta u jong te nginpet mata susu mo ka ka ba ka bible ka ong ka jingmot ka jing ka jing ka bangi te balai ba blei ubu yanga happy balai ba blei ai nga bat de pi ka jing ka kum ka tin jong blei la ngi pet ka jing ka dei ka jing tin jo ka jing ka dei ka jing tin jo ublei ubu yanga be pi ha ki ba bon ki jing mat jing but kini ki de ki jing jong ka jing tin jo ang ex kam bon apren ju pi penam santanar ban ong ba penha ban to exams dan wei ubri ban ong ba ngas santanar ban to exams mas ong ban to exam kalong ki ka ba kyo but so tiang siir man sim suk po namar balai ba ban to exam te ublei ru ubo yang ni hane perthai bat kani ka jing ka ba ublei ubo yang ni kari ka jing jong ka jing tin ju bat ublei utin ju yang ni hakiba pon kurukom hangila an pet ki example nak tin jomle shibon chpang u Joseph chpang u Job chpang Abraham bat baro kini ki mat ki jing tin ju halaka rukom halaka ka jong ka rukom mat ki jing tin ju bat ka ba ai ublei kalong ba kini ki ya pass ye kini ka test kini ki lapan job ya kan ki tinju ka jing kali ka long ba hatungi job na mi ka ki tinju ka ba ublei ubu engi kani ka jing ka de ka jing jong ka jing tinju badan ki brir ki ba feel lani ki ba sharem no ha kan ki jing tinju lani pet kum example kum usiem banding kong tam ki Israel Samson ngi Judas ngi Solomon ngi Solomon ngi ba ki feel lani kimla ban job ya kita ke jing tenju te dan lai tli kita ki ba ublei utenju engi
kabaning kong galong u blei tunju ingi ya ka jing nget jungi lingba kita ke jing jungi ha ka por bangi mat ke jing ya le jungi ha por bangi mat ya kita ki lomba ki lomsan ha por bangi mat ya kita ki tem ki balong ka sungi jo ka jing yap u blei tunju yangi ya ka jing nget ke jungi pitep lo pipet sepangga kesiar lo ni ke rupa kanu ka balong ka baremdor to ka ta kadang kapor ba ya ka kesiar ke rupa ha tunju lingba ka ding haban yat yang bakading berkat bakadang yat yang bakading nang tenju ikah kading bahkan poi kapor bakatu ka kesiar ni ke rupa habakan ladap pen perang ikah kading asyam bakalong baremdor bat ka bar kodor ta kumju ngawa phiku ku bangen ngilong kita ki ba blei ublabu e ke pthai ka jingem jingi kalong ka jing tenju bar blei tenju ya ke jinget jungi lingba ki jing lingba ki problem lingba ki problem lingba ki jing takadaw dan kapor bagi hapan yat bakading Petros kaba ningkong dekat Bynriew ka ongkum ni tu ya kemen sapang ka ni wat la ka la ban long ka badan kam ye phi menta ban slosi sipor namar ki babon jat ki jing tenju kat ba phi sha sitam Petros ong shai bang kini ki jing tenju ki long tang sipor kilong tang sipor kiba phi sha sitam kimlong shabom jukut takadaw kat pangidang em reputai kat pangidang sa ni kado kadang don kata ka jing tenju ya kan ka mat jungi ka jing tenju ka jinget jungi ning baki problem jungi dan ki bryeu kiba hikai kiba ong ma khamtam ki bryeu ha kan ka perthai ning baki internet ning baka social media kiba klan ba ka jing em kristan ka jing em ka balong ba deshu man sha tenju deshu man sha ke jing David ban shu yo bet tang kata ka spark po do shu em bet ke ko jing deshu ban mat ke no jing em namar bala pleng jung yo jisu ndai kata kalong ke ga bakla namar tin jble ga kren shai naru ka por jing apostol naru ka por jing jisu ke ban mat ke jing ki apostol Paul u Petros ke ban mat ke jing ke ban mat ke jing le ngam ko ban let ban detail chaki ndai ki mat ke jing yap jing kalong jing yap ka balong kum ki martel ki apan mat ki jing bat kadi ki jing tenju ke jong blei ki kadi ki jing tenju ka bayak ban mat nama kadi ki jing em jing tenju bat tenju ya ka jing net jengki la tenju ki jing ki limba ki jing ki ba ki mat wa Abraham belong perlok jong blei la tenju ya la tenju yu hatu kham it ba ya Isak la ni ku kham it ba yu blei la tenju yu ka sti por ki nong room ru ka kren sai hang ni tin jumlai ka ong ngi song ru ya ki jing sha shi tom jungi namar ngi tep ba ka jing sha shi tom ka pen mi ya ka jing ya sha ka walam ya ka jing benjur u blei ba ka jing benjur ju ka pen long ka jing kemen ka ni ka jing kemen ka ai ngi ka jing kemen namar ba u blei la theno ya ka jing ye jungu ha gi do no jungi lingba umur sim ko u balong ka jing ai so pha ju u blei yangi pi u pol u touch kino room omang ni sa sarong ngi jing sha shi tom jungi ngi sarong hakini jing sha tom jungi na mable kadi jing sha tenju jungi jing sha jing ja jungi ki pelongi bengin long pi yasha pelongi bengin la ban ya menjur ba blei bengin ko ngu yu bat bengin kirman ha blei lingba kata ka jing em jungi ngin kirman man shakri yu blei upol utho ba lingba gin ki jing le la tenju ingi bat la tenju ka jing net jungi tin ju blei ka ong su ba kata ka jing bitar ju ka ne tang sipor ka jing bhaju ka ne sirta ki ummat ki la ban jaw men met ndai ka jing men kawan pat men step ko ki lok pi ka jing jar ka la on sipor tang da met ndai men step penyo pat ya ka jing men hallelujah ta kada kini ka jing tenju ki ba ublei ubu hanga ba phi ki long ma tenju ya ka jing nget jungi tenju ya ka jing em jungi ka jing em ka jing tenju ba ka jing tenju jong blei ka long ba tenju ya ka jing nget jungi ring ba ka jing e jungi kum no ngi react kum no ngi le haba ki wan ki problem ki jing em jungi hatu ni phoi na yu blei ni dom na yu blei ni yai nget ha u pet kum ujo usha ka jing tenju jong blei bat ujo ulong ubri ba hok tam bat tenju blei ko ba sim la tim yo blei ha preng kita ka jing ma jungu aga jing em jungu sakawai pa kapon kalong ba ublei utenju ya ka jing kermen jungi lingba kita kijing long lani ki attitude jungi sapang kijing don jing em jungi ublei utenju ya kijing kermen jungi lingba kijing long ki ba pau sapang kita kijing don jing em jungi kita ki attitude ki bangi don
syapang kita ki jingdon jing jongi dan kapor habang isa na pateng soba ngin batsa iki badan hani ka perthai ngin soba ngin sa hani ka jing ka barem ngin nya sa ka kali ka barem ngin batsa iki ki jingdon jing ka spa ka pho bangidan but nya man thu ba hangnong ibu ya ka jingkermen jongi hangnong ibu ka jingkermen jongi tin jom le kan shai ba kini ke ki badan ni perthai ki long temporary ki long tang sipor re bon sien pat ngi perkhat no ba ngi invest ni ngi bon kapor ngi bu lani ngi bat scam ya kita ki balong ki bakan jado ngi perkhat ba ngi la man ra nya ki hadin ba ngi layap na ni ka perthai tin jom le kong alkoren sahot pra naba ngi perlet jingmut oma ki bala ban yo i Nrea ki bomla banyo i kata ka bala banyo i kane tang sipor nre kata ka bomla banyo i kane junom upol omno penne jumut lani penne jumut ha kita ki bolong bom jukot om ha kita ki bayo i tang sipor nama kita ki ba pi yo i da ka jong ka do ki long tang sipor ane kita ki kita kenjam sim kilong syabom jukut kan mau ngi sim kawai du katiar ban ra ban ni ban lek sebeneng ban ong kani di ka ai mangadan ka spak ka pho ngim na ban ra kan mau jup uong kumno ba lengkhut ngalawan na kemi jonga bat lengkhut ngala let pat su u blei la ai bo la sim no ba uong no long bala ka khu ya khatang bu khoi tang ba chung u jup so tho ya khata ka jing long chung ba u long cái ba udan la ban ra sapo chau blei but wong ling khut ngalawan ban ling khut ngal phai pat but long ba ket khu ya katang khoi tang pa chong ta ka daw ya ban thu ba ai ba ka jing shakri jing U Blei kan long ka bynriew blei ringkat pat ka jing sngau hun ka bynriew blei ringkat ba ka jing sngau hun ken mau ba ka jing kermen jungi kam dei ban long ha ka ni ka perthai ai ba ka jing kermen jungi kan long sapalat ya ka ni perthai Melamar ba ke ba U Blei ubu ke balong sabom jukut ke balong ki bam yoi kita ngilak man lekmen omtang hangne ba perthai ring lak man lekmen tat hadu bangi lek sate sepok beneng u CS Lewis u ong ne ong barok kita ki bom long shadu ki bom jukut ki long sabom jukut ki bom mentoi barok kita ki bom long shadu ki bom jukut ki long sabom jukut ki bom mentoi ko ki lok ki bayin ken mau ba ki bom long sabom jukut ki long sabom jukut ki bom mentoi ndai kita ki belong sabom jukut kita ki long ki bom mentoi haleluya kita ki long bom mentoi ken mau ba kita ki jingdan jing em kim dei ban yo ingi kim dei ban kulun ni kim dei ban possess ingi ban le bos ingi ndai ngiap ban long mangi kita ki clear jang kita ki jingdan jing em jing ngiap control mangi ki om maki kin control jangi takadaw tin job lai ka ong sam arpulain rio ba ka jing bha ba ka jing isne jung kin bot yangi ha ka jing em jingi baro shirta kita ki jing bha ba ka jing isne jingi bon sien dai ngi le no ngi bu ya ka tu ka kali kulai ha khamat ngi bu ya kulai shadien ba ha ba ngi bu yu kulai shadien ka penlong ba ka ta ka kali kamla ban nya ka chaka ka badai lai ha ba ngi bu ya ukulai shkhmat ba ya kali shadien ka belong ka kali kit lani ka kali ka ba ket ikijingir khu kijingdan jing em jingi ngi bu U Blei khmat ken mau ba nginum bakla na blei ngi bu U Blei kijingir men jingi kalong kata ha U Blei om ha kita ki ege bangi dot takadaw ka jing em ka de ka jing tenju bat ka jing tenju ya kata ka jingir men jingi habangi don ni kita ki jing em jingi i don ni kita ki jingdan jing em jingi kumno ngi le kita hai ka jingir men jingi ka shong hai ka jingir men jingi ka shong kadang ka we ka jin rai ka ong no ka ong turn your eyes upon Jesus look full in his wonderful face pai ki khmat chu hi sha Jesus bet cha ka ta dur ba bre ju bar kita ki ek bana ka perthai kin chu ja no kin chu dum no ha ka ta ka buram ka jong bat ha ka ta ka jing ai ka jong ko ki lok ba yin tungin pai khmat chu Jesus no ma ki ek ba perthai ha ka we sing kin chu dum no bat kin chu let no kin chu ja no desa ko pa ka pen ka long ba U Blei un tes yangi ka jing em ka de ka jing tenju bat ka utenju yangi utenju e ka jing e jungi len ba ki brio
utunjuk jing lemba ki brio pitep abangi kran chpang ki brio kilan ki brio ki pa bhayangi bangin khamtam ki brio ki bang hapanya let yawan ni hapanya kendo ha ki paramarjan bahayeng basam ba ha kam ka jam ka ba khamtam la daily ki tu ki ba jushun ringi ki badan ka jing ya thot kalau ka ba bhayangi but U Blei utunjuk ya ka jing jungi ha ka ba kum ka ta ka por utunjuk ya ka jing jungi kum nong ki brio ha ka wei ka por wei na ki nong tip ya ka an ki noi kai ka hukum uwan sa ujisu ban ong ko noi kai ka badai kata ka an mo ka ba kraw tam ka jong Moses ujisu ujubab ya U Blei pa da ka donut jame da ka sim jame da ka cimut jame baro bat ka ba ka long ya para majan kumba ya de pi habai pech pang ka ni ngi ba ka ji kai jong jisu uang ba ka ba kraw tam kari kata ban ya para majan jame ban ya U Blei pa jame kita lagi brio ki ba ka jing jingi bang ba ban nama ke ki le ingi kila pen mong check dulu jingi le ka ba kam ta ka por U Blei tunjuk ingi kumno ngi le ta ki brio hatungi hatungi pen pau ke jing U Blei shaki U Blei tunjuk ingi lemba ka jing jingi tungin ya U Blei da ka to not ka ba shisha ba ngin ki weiru da kata ka ba klem arsam umde bi shon nak situr nga pi ndai ngi de ban klem ka jing arsam ken mau ko ding phna jong chisu kadon kada penyang da penkyang ka tu ka ding da penyang ka kren spang jing U Blei but ka ding da penkyang ka kren spang jing jingi para brio haleluya te ka jing ka dei ka wei kata ka jing ka dei ka jing tunju sa ka wei pat ka pon wa man ong chpi ka jing ka dei ka ta ka jing clear lani ka dei ka jing shania life is a responsibility life is a trust kani ka jing ka ba U Blei wo ai hanga wa phi kalong bang ngidei ban long ki manager ki soldar ngidei tang ki soldar ngidei tang ki manager bagi haban penyat ka jing jingi ha ka ne ka perthai kat bang irang emer perthai kumno ngilong kum soldar ba kumno ngilong u manager uba kumno ngilong U Blei ula ai ngi kata ka jing clear u ai ngi bangin penyat ya kan ka jing jingi but u ai ya kata ka jing long jungi bang ya ban sensar ka jing but ngin penyat ya ka takada ka jing ka dei ka jing clear habai kran spang kata ka jing jong ka jing clear lani ka jing sanya ka umot ba U Blei u ai ngi kata ka jing sanya bang ya ban penyat ya ka jing jungi ha ka dei ka perthai ha ka wei singi ha ban jubab ya U Blei ka la le ba ka dei ka jing ka la le U Blei u dei ta u ba tha yang api u dei U Blei u balong utrai u balong una U Blei utrai u kenrat ndai ka jing kali ka long ngi kum ki sodar ngi le ka jing jingi U Blei u dan ka bor halo ka jing jingi ndai u ai ngi bangin long kita ki sodar kita ki manager lesi yang la ban ai pi ka nuksa ka ba shubu ngadan ya ka wi ka jing bat ka jing jonga ka long ka ba itna do kata ba ha ngadan ya kan ka jing ngale kumno wei perlo jonga upan man sa ka ka jing jonga te ngalet ba nga ta ka mensim ka ba sngo sebun nga ai u bo onsa ha ka ta ka jing jonga te hadin ba lo le ban sa ka jing ong tos la ban sa shi ta yo ka jing mo ka jing ka ba itna hadin ba ula sa ka jing hadin shi ta yo pyo man mi ba pyo ba ka jing jong phi ka kerteng jong ka jing jong phi la de kala no sa ka kerteng jong ta perlo jong phi bat kita ki dur ki barana ka jing jong phi umdan so ka dur phi ka weru kala dan ka dur jong bat ki perlok jong bat ka lok jong ba ka jing ka sem jong bat baro kita ki ba udan kalong ba ula shimti la shimu bat ula le baro khat ba habangi pet ya kani hatu lara phi let phai ara habanga ngale phai pat sakata ka jing nganget skam ngan dom ngan bitar ya utok perlok janga namar nga phai u tru sa bat sa tang sipor dei re ban ai ka jing ha u te ka chu burukam U Blei jungi ru ulong ta U Blei u ba bitar haba U Blei u ai ngi ka jingem kalong bangien ha ban sumar ban take care bat ban yalam bahaya ka namar ba U Blei ulong U Blei u belong kenrat u try ban u ai ngi ka jingem ni perthai bangin long kita ki bangin penyat kita ki serdar bangin penyat ya kata ka jingem jungi ha ni ka perthai Nari pet hak tin ke jong U Blei job ong no ong ma
lengkut ngalawan nak kami jonga bat lengkut ngam net U Blei ulau ai hanga ya ka ai bang adon ba U Blei ula simpat nanga kin mau juk usong thu ya kata ba kan ni ditang ka jing em ka balong tang sipor ngalong tang usodal na penyat in jing em U Blei u ai ha u penyat in jing em bat u pediang ya ka ai ka ba U Blei ule ka jing em jumu takada ku kilok pi nya pastu ba kan ni ka jing em ka banga ping em kadai ka jingket kli lani kadai kata ka jing sanya ba U Blei ula ai nga tungin suma ka jing em la jong tungin pendap ya ka jingthmu jumu ha ka jing em jungi kat bangirang sa ani ka perthai kat bangirang em ha ka perthai tungin so thu ba udan ta U Blei bala bu yangi ka jing em kadai ka jing em jong kata ka jing tenju ka ba U Blei u ai nga be phi ka jing em jong kata ka jing sanya U Blei ula ai ka jing sanya ka jing kli bangi haban pai bang haban ai kata report sa U Blei kumnu ngi le ka jing em so pon ka balai ka khadu ka long ba ka jing em jungi ka long kata ka kam ka bala batang sipor ni ka bha ni ka kam ka batang sipor temporary assignment U Blei u ai ka jing em ka long kata ka kam ka batang sipor ke bang em ani perthai kum ki bang nget ba ka jing em bom jukut ka dei ka ta ba U Blei la bu nam ta changa ba jang phi om dei ka perthai ka perthai kan kut no ngi kum ki bryeu ngi la man em nyam post nam ka ba jngai eru ka ba jrong eru phra post nam ngin em hari ka perthai handai ka jingkali ka long ba kum no ngi le bat ka ni ka jing em jungi hari ka perthai ngam ta ngala dan sau post nam ka ta bat ngala man em so kum ba live post nam ka umak tin jong Blei nei ka jingkali ka long ba kum no ngale ka ni ka jing em ka jing em ka ba U Blei ul ai hanga hatunga pendap moi ka jingthmu jong Blei ha ka ni ka jing em ka jonga hatunga pendap moi kata ka jing khot jong Blei hatunga nga kata ka assignment ni kata ka jing pha jong Blei ya ka jing em jonga ni ka perthai hatunga le ne ngam le ne u metu sala u balong U bryeu bala em slam tam ha perthai u em khandai spa nriu khandai snam nriu khandai snam balari pet nyak tin jong Blei ka ong ha ka tin jong Blei ka ong ba U Blei ong ha ka si hajas nam ka long kumba si sngi bat U Blei bat si sngi ka long kumba si hajas nam te ka jing em jungi ni pthai ka long ka baleng kot hadu kata ka jing em jungi ni pthai ka long ka baleng kot hadu kata bat kumno ngi pendap ya kata ka jingthmu lani kata ka jing pha ka jong Blei ngi kata assignment ka ba Blei la bu nam ta jungi hadu ka nu ngi le bat kumno ngi le ya kata dari pet ki bri ka bakhrau jong ka Bible ha tin jong Blei ni pet phang u Abraham ni pet u Isaac u Jacob kini ki bri ki bakhrau bat ka tin jong Blei ngam sem ban lap si sin lu bakidon ya ka jing pakidulan ka bahe ha ho kis dan ko ki let na ko ja ka shwe ja ki ha ban sa bat ki su sa tang kita ki jing ki balong ki jing dara bat ka baston ta ka long bakini ki bri ki jong U Blei ki bangi ju duai ma U Blei Abraham Blei Isaac Blei Jacob kini kimpet tan ya kata ka yeng ka balong ka yeng ka ba thau da U Bryeu ndai ki pet ba ki ap ya kata ka yeng ka bala thau da U Blei hang te po beneng kim duai kim kwa ban thau ka yeng ka ba he ka ba yar ka ba rem ne pte le ki sultanat ban pet cha kata ka ba U Blei la bu nam ta chung ki ka bangir em pte ken mau ko lok pi ba kan ni ka em chikin ni pte ka long ka chikin ka balong tang sipor hatungin em nakabanta man pisopha yaradi hari ka perthai tang sipor nengin em nakabanta ka jingthmu jong Blei ha ka jing em jungi ngi em ha ni perthai ndai ngim long pat jong ni ka perthai this world is not my home tin Blei ka dan ko ki jin rai ka ba ong ha ka ni ka perthai kam dai ka ying jonga nga shu yai ning ba ni ying jonga kita ka jing dan jing em baro jonga baro khat kin su her no kin su ja no kita ke angal hapneng ha kin sulungo but haka yeng ka jong U Blei ngin so thu ba dai ta hapneng ka belong ka ta ka yeng ka belong permanent kari ka perthai kam long ka ta ka yeng ka belong permanent ta ka daw ngi hap stu kum ki kon jong Blei ba U Blei ula khot yang hap e phi bangin em nam ta ka jingthmu jong U bangin em nam ta ka puram jong U ka jing em jongi ka jing em jong ha ba phi ka long ka jing em jong ka jing tenjo Blei u tenjo engi lengba ka jinget jingi haba ki jinge ki wan haba ki problem ki wan U Blei tenju ini U Blei tenju ya ka jingken men jingi haba ngi don ki jingem jingdan jingem jingi ka hai ka jingken men jingi ha larang ngi don ka spa ka pho hatu ka jingken men jingi ka de ka spa ka pho ne ha ka ta ka jingdan jingem jingi
Blei tenju yangi limba ki jing ye jungi ye ki wei pat ki paramatan jungi ye kita ki basun yangi hatungi ye mo blei tenju i katari ki jing em jong ka jing tenju ba ya pas thu ba ka jing em jungi ka jing em jong kata ka jing sanya blei aing ka jing sanya ngi long kita ki steward kita ki soldier ba ni ham penyat yang ka jing em ha ka ni ka perthai kum ka ba ublei ban pendep ek jing mu ju on ya perthai ba ha ban le ka ek ba nong thau la buing bu le ban pendep ya kata ba khadu ka jing em jungi ka jing em jong kata ka ba ka temporary assignment ni kata ka jing ptha ek ka ka kam bangin le ha le perthai ka blong tang sipor ta ka da ku kilok pa ye ko ban kentu yang ilang ne bangin song thu ya ka jing thmu ka jong ublei ha ka jing em ka jongi cầm đây yang áp ephi muốn chịu em cái bớt thấy muốn chịu ông bà là đẹp khai cái bớt thấy cái đây cả đào chúng em pa và là khai cái bớt thấy để em man uway bynriew cả đơn cả đào bớt đây U Blei em pa trong phi em lạ mình thao ye phi mà làm cái bớt thấy em lạ mình penong cái jingthmu hay cái em trong phi mà làm cái bớt thấy đây U Blei mà pen lại cái bớt bận pun ye phi bớt pen khai phi pen hệ pen san phi haka yeng ka ba phi sa but udon ka jing thmu nam ta jong phi le si dan pren phi la shem ye ka jing mat ka jing phi ka pun rukam le si dan pren phi ngala lat im na ka bayap ngala lat na oxygen ngala lat na jing pang ngala lat na coronavirus ngala lat na ka pun ki jing ye na ko ban oi phi ka daw phi lat ka long ba U Blei u kwa ye phi ba pendep ye ka jing thmu jong Blei ha ka jing em ka jong phi ka jing em jungi kalau ka jing em jo ka jing tenjo ka jing em jungi kalau ka jing em jong kata bangin long kita ki manager ki steward kita ki soldier ba ka jing em jungi kalau ka jing em jong kata ka jing patha ka jong Blei ka kam bangin pendap ha temporary assignment tang sipor hane perthai ni ban pendap kita ki assignment jungi ba Blei la aing ngai scam ba Blei kur khu pi lingba ka ni ka khu bor hane pon ko am nei ban duai nam ta chom phi angai scam ba Blei la kren chingi lang ba tin chom Blei ba Blei la jet de phi ba la jet de phi ba pen dep ye ka jingthmu chom Blei ha ka pateng bynriew chom phi amen angai scam ba ondangi la yap na ka ni ka perthei on tho ha ka jing tep jungi lani on tho ha kita ki jing tho nam ta jungi on pen bana ye ka nam ba Jeremy Khonglam Philapun ong ye kateng na jong U Jeremy Khonglam ula pendep ye kiting thmu jong U Blei ha ka pateng bynriew jong U Philapun ong ye kiting tien but phi pendep ye kiting thmu jong Blei ha ka ne ka perthei ka ba phidang em ondala yap ngim la ban nei issue ka met jingi kala pot but ka sir jingi kala let cha U Blei ngim la nei issue ne hane wa perthei yang pendep ye thmu jong Blei tu ngin duai ko pa jingi ba meneng ai ngo ye ne na me kran jingi na ba kiting ka jome ba ngai scam ke ta chi sbit ba me hikai ngi ni ka singi ke try ba me la khot ngi ke try ba ngi la an pendap ke jing thmu ke chome ke try me la thaw ngi me la snai ngi me la penong ngi ke try ki khon jome me la jet ngi ke try ba ngi pendap ke jing thmu jome ha ka ni ka pateng ka ba ngi sa ke try ba try ngi ai ngo e me ke try me ma ai ke jing em ke try hoi ka long jing em jo ka jing tenjo ke try ke ta ka jing et jing ke jing tenjo ke try ke jing kan jing ke jing tenjo ke jing et ka jongi kin try ka jing tenjo kin try sibi ka jing em jongi kin try ka jing em kin try bagin long kita ki good steward kin try kita ki sodar ba bhag kin try ki ba man te la kam kin try chi ban sumar ban rekendong kin try chi sibi ya ka jing khot chome kin try pendap kin try ka jing thmu chome ha ka jing em jongi kin try ya rap kin try iwe kin try ba sngap kin ki chome kin try ker khui kin try ba kin am long shuk kin chu kin am pet chu kin try chi sibi na ka ta ka jing pet kin try kabaki kin try chi sbit ki perkhat ba kimlong e ne try ne ro ni ka si da kin so thu kin try ba melash thaw ki melash nai ki mela penlong ki namar be bandar ki thmu na ta jong ki ba ki jing thmu ka ma pendap ya ka ta ka jing khot chame ya ka jing thmu ka jome ha ka jing jong ki try ker khu kin try e be ba sa me ne khu bo ha ka dang jong chi su adwai amen amen Blei kur khu pi Nanti siapa yang